Kaktin jong U Blei mynta kasi kalong na jingduwai sam jong U David shispa sabu nyau lekot kabalai. Kaktin jong U Blei kaba ongkum ni. Upenkhia ya kiba lapat ka donut bat uspan ya ki jingmong jongki. Kani kasam kaba shispa sabu nyau kalong ka jingduwai yero. Kabar khi ya kabor ka jing sngorit bat ka jing sumar jong U Blei ya kibru jong. Latho ya ka hakapor bagi Israel kidangwan pai na kata ka jing sha be mrau. Bat ba kitang tepat ya kata ka ka ba kila duno. Kadi kasam ka penpau ya kata ka jingla jong U Blei ban penkot ya ki jing mensaw hakamet bat hakamensim ka jongki. Unong roi sam upen kan mau ya kibru ba U Blei ubala thau bat uba pen ne ban pensa ya ka perthai usumaru shibun ya ki jing bha ki jing met jongki bat uwat ban penbahapat ya kitu kibasha ya kata ka jing pen mensau hakamet bat hakamensim ka jongki. Tungin pai menta ka ka ba ka ni ka khot ka don ka jingi de bat ka jing im jongi hagani ka sngi ka bang imenta. Menta bo nangi imat ya kata ka jing sha penpat penpra. Kala bandai ka jing pat hakamensim ka jongi ka jing pat hakamet ka jing sngew si ka jing sngew ka jingdu lene ki jingdu jingkren. Kani kada khot ka pentik kena yang iba U Blei ulong unong penkhia. Uba don ya kata ka jing sngew uba keloi ban penthama ya ka donut bat ka met ke jongi. Haka perthai haka ba ki jingkiu na ka liang ka jingkot ka jingkhiah. Tani haki we pat ki bynta ka pau namba ka jingkiu jong ini ka sain ki teknologi ka bapher ka leng saudong jong ka perthai. Henry Bunsen laju no beng lene ya ke jington kam ha ke jing sngew bat ke jing long ke ba ke jaman sip ngani thoi phi ko ba ka jing start ka kiu ka jingmut ke jeprakhat jang ki bru ka kiu tang ba ka jing sngew ke jongki ha ke mynsim pat kanang hier haktin nong we ki ong kat ba ka iq jong bru kanang kiu ka jingmut ke jeprakhat jong kanang kiu ka jing start henry ka jing sngew jong upat kanang rit kani kada khot kalong kum kata ka jingpen kan mau yang iba U Blei sngew khia ya ka we pa ka we ka bynta jong kata ka jingbha ka jingmet ka jongi habangi kendu ya kinu ka jing tenju la ka long ha ka jingpang ha ka met lene ka jing sngew kani kada khot yang i ban wan sha U Blei ryngkat bat ka jing sngew si ka jongi umlong uba jengai nangi uba klem don kata ka jing sngew Henry haka jaka jong kata ukular bandon ryngkat bangi ban wanra ya ka jingpyntngen bat ka jingpynkhiah haka met bat ka jingmut ka jingprakhat ka jongi berkham tam ya ka mynsim ka jongi kalong ka jingkhot ban shania haka bor jong u ban penkot om tang ya ki bangi yo i shabar Henry ya kita ki bangim la ban yo i ibatan hapo jong ka mynsim bat ka jingmut ka jingprakhat ka jongi. To Blei ungkur khu ya kan jing yo sngew jongi ya kan jing sngap jongi ya kan tin jong Blei tongin pendem hak ma jong Blei da ka badawai tongin duwai trai baieid ni ai ngo ye me namar pamilong unong penkhia jongi ni wanra hak mat jome ya kata jing sngew si ya kata jing khuslai bat baro kita jing sngew ba pathai na po jong met bar ka mynsim ka jongi sngew bha atra ban pengkot ya ka donut jongi penbha ya ka met ka jongi ya kita ka jingpang ya kita ka jingstong ka hapo jong met ka jongi but wanra ya kita ka jingsuk ha ka mynsim but ha ka met ka jongi to ai bengin syam ya ka bor ha ka jing sumar but ka jingpyntngen ba i jome ha ka ba tip ba medon hajan patni ya kini barong i duai ha ka kerteng ka baklan bor jong trai no padim jong Jesus Christ. Amen. To ai bakani ka khot kan pen slur ke phi ban shania ha ka jingta ka ba pen ko jong Blei ha ka no ka banta jong ka jing im ka ba pidan kam mynta ka sngi bat ha sngi ki ban sawai ngin second do phi lashai da ki be pat ki khot ka hadu ka to bor Khublei shibun nagmata ka burom jong Blei tongin onglang. Amen.